Sampai PUA keblai pi pai ba baro hakni por i priang sampai PUA but hakni por pin se ya snow ya kikintin kijing ai min sim ka bai dei kembang itip ba ka perthai baro kawai kamdam gari India bat ka jala jingi kadang yakun kadang dan hapading kijing namar bon man ka por magasngi kajing kiu jong kanyang jing pang COVID-19 kala nang jor bat bon ke bala kha naru te hakini gisi ngi iru ba bon ki breu kiladap da kajing syap tiang ha kajing im Henry ha ka juga por ha kajing im jingi ngidi ban priang ke baro ngidi ban mat bat ka ba kham kong san kolong kajing et skam jingi ya ke baro ha kajing yalam nanti jung blai shibentaru naka ke kam bangile kom kinong song snong te hakini ko por in wan ra sepi kajing ya pliu jingmot ringkat bat nga ngidon ya i Sister Judith Chadap ibrei inong seng jangka wise ngidon ya i ba Barnabas nang ba ibrei secretary jangka Catholic Association bat i Reverend Father Richard Manmahamajau ibrei i Wiji ni Vicar General jangka Shillong Archdiocese tingi pilang subha ya pi borok laingot hakani po te ngangit scam kila ya la biang kar kom ya syong ma nias dang no Sister Judith Pia Sngo katkom ka phang bang ibu menta ka jenmet kolong ka bor jong ka jingdwai ka bor jong ka tin ublei bat ka benta jong ka balang ha jing khon no COVID-19 te ka jingkli bun kong ka desha Sister Judith tambai la ja no imat ka duna kenan work ti insawan phai biang mentang in phai sha i ba Barnabas ang ba ibari general secretary jong ka Catholic Association te ba kumbang la pasngo mentat katkum ka phang gade ka bor jong jing doi ka bor ka ktien ublei bat ka benta jong ka balang ha ka jing khon yo COVID-19 taba katkum ka jing i jung pi ha kini kisingi blada pidon ayu banong siki pat ba nalor ki benta bangile kom kinong snong jong kari India jong ka jala Meghalaya te ka ega khubor ba pidon ban ai sha ki para Kristan bat sha ki pat nong snong ha ka jala bro ko bai ba Barnabas kublai sipon ba hilarious pila ailat ingi bani akandu akan ka live streaming kini ka topik ka badon kamha kini keren ka ba ngi ban ko ngi de ban simkia but kumba kalong benta ngi de badon bok akan ka juk ka ba benta magi yo gijing ada kilat jing ada kum vaccination gidon gi dawai ki babiang ha ka bangila ban sumar tapi pek bahai ka jing yap jong ki breu hakini ke hakani ka snam ba ka spa snam ka ba mansua ka jing fair ka long 1:100% nang 1% hagis how snam ka kendai spa arpo ki bayap ki long 4 million andre mata ima gina syukuras ke 1 million te kalong andre ka population gala kala he na duti po kendai spa arpo adu mata ka population gala ki kumba andre usha na niusha te kalong ke barkhoi ke de jing start jong blai ha ba ki doctor bat ki breu ki bala ek research ki lala ban yo yang ka jinga da na ka ta jongi house nam kan kendai spa arpo ngon oipi ngi ka family jongi ngi ka bai ngi hayeng hasam jongi de wala sakta ba ngai kimira jonga hakapor o kat kendai na arpo gumta imla banong ya usram yong kat bangan tibru bangala wat tangi me jonga ya but isa astang mat i badi wei para jongi badang lai panai sang panai imdan jing bamban ai isyong ngas pak bu masentur jonga badi tatakan doi layap sa konswet marwei dan mena dan mesan dan mama dan mana-mana dan bok bagi dan salangut ki para sendrang jongi para arke senang arke be jongi tang kita sawot kilong konswet kim dan semana-mana pe kisah konswet tekani gadi ka jingjia how kandai spa arpo ndai menta ublai sisa ulalong unong yada nam ta jongi anol people ingin don kam banero ublai ingin kam ban ngai ya kajing start jong blai bun ki ba persang bandelam baklagi dak bang ingin kam gini ki modern science but technology hendrai kini bar khoi kidi kajing start jong blai ba angi kajing start kam de ka bor bor kidi kajing start jong blai wa angi ka technology wa angi kajing sampang kana mila bandela yada ya lade but kumba kalong benta ilala banyada ngila pek kumno ko vaccination te try kumno kibre ko yo jing sumar kiyo jing ko jing kya te baro khoi kini gidi banero yo blai but kum ka topic ka ba pilong kadai sisa da kitu ki bre ko ba kham khlang ke jing ha
kide kin aitel ki don kata ka jing shania how blay hakun ka de ka por ki yo ay kata ka bor ba ka sim de ki haka ba kilaban yele wata pedeng ka jing pang ka jing stam kilaban yele ya kidi ka jing yang kira damar blay ka de ka jing ngi de ka bakhlai tang da ka jing ngi laban yele jing ko don kam bo jisu wan piang ka de ka pertai ban kata ngi iwe pe physically mo bon kata ngi di kti jo bangin yo ka jing ko jing ki andre blay kata ngi lamba man sim ko lamba ka bor blay ki jo Kelam dak tangi daga physically hendrai ula ban tangi daga gidon kata kajing bakajing sania hakajing IA gijongo bat gide ban ka ngi kentu ya ban khai ki para pangi jongi ka wai golong ba hagi ki por kham tam to ngi kum ki jing sam in por yelde hak ba kham tam ha bagi wala ban shong ayeng sam bat kham tam ha ne banai me bagi duai rosary kum ka wai na ka benta kami benang kelong korea da anak kamta jongi bagin like dengan di kelam de tak ayim ke sem jongi para marjan jongi kisnong kata aku jongi kari jongi bat ka pertai orang koi kublai sibun Kebelisibun ba Barnabas ik tegi mat jumpi ngan sawan pai biang jumpi mentangan pai sya i sister Judith Kinder sister kat kum ka kanika pang bingi bu ka ika benta jongki khon Kristan nolor ka kamram bangila le kum kinong snong te ka ika ba pidon ban ong habai dei ba ka jinget ba ka bor jong ka jingdoi Aro, what thing, what's air? Ublay jungi, udon rengkat bat ngi. Bat lada mangi, ngi don kata kajing syariat terlihat ublay rengkat baka jengay. Ngi pengklanya la de hakajing duai kum giyang kesem. Bat kum jur ngi penjur ya kena kajing duai ching sisem. Bat simet ro. Bat ngi tista hakabaya pule. Bat puson dia kaktian kajang ublay. Ngin sesem bangin yo jengkermen ngin yo jengtengen bangin yo jengklain beling ong ya kani namar ka kitenu bele ga kren syai hangi pan ban sai wat ban sesem beben sapli pi baru jisu ongro wat tiang wat sier wan sanga pi barok ga bestom bar ga kya jengket ngan penjata ya pi ladang ya so kat kini ki kentien na ujisu ubangi sania ubangi tip ubangi ye ubangi ngek bodei ubalami pat bar bula mudan rengkat bat ngi ngim de bantiang ngateng ongkum ki kon Kristan hi ladang sania tali ublei bat ngi penjur ya kejeng duai halaki jong kirempeyang bat politis tai ga kten jong ublei bat ya ya map ya sakri markeliang ublei onum sya dalai ro bakan de kejeng pang kan job yangi namar ublay jongi ukham krau bandi gari ke Jepang ublay jongi ukham don bor bandi ke ege baro teladangi don gane ke jengek ladangi duai bangi sania ublay ngatarai wala ka don kanu pada ke jeng jaru nginlong ki brio ki ba pendam la de hakaman jong ublay bar kanam long cuk gelong kor ko bakya ka bangin ken rengi le so thu ba u don ka bangi kal kham sting kata ke jengket jongi kal kham sting kata ke jeng so khya jongi mar ngim dan marwai mau udon rengkat bangi ngam tarai baka jengek Kristan jungi kan pensengau yang ngi bangi kit marwai ngi so saja marwai ngilong ge belen bok hadu kata-kata kum ki kon Kristan kum ke hikai ke balang kata gele ke bab penjana yang ngi haka jengek ke bab pensengau tu yang ngi ba mengin tingen siar hot kum ki brio ngi sengau mo ngim ong ya kata bangin sengau ngi sengau Henry lada ngi duai ngi pan ngi ngeja kaktian jong ublay kan saai jeng im yangi ujisu no pan kya udan bangi what's ear ngi na ki yang kisem jongi kum ki konben rengkat bagi kena rengkat bagi ya barok ki bangi ya kendo ngi pen slur ban duai ba ngi duai ya pi ki kon jong ublay man lagas ngi te khalampet kajing duai jongi kanam le no ba kajing duai jepir kan le kan mau ka tien jong ublay ka ai jeng im wan sanga pi baro ke bestom ke bakya jeng ken ngan penjat thaya pi ban ran sa ai wan sa siam tien sa pi kini ki tien ke boju sukra ngim de tien kai kini ki tien ki mami na kadon blay jong te ngim de ban art tien ublay udon ban ni rengkat bat ngin job ya ke jeng pang bat lada
dia bakadon kanu kajing diaro dokumen sem kristan ngin long ki bak kloy ban pediang ke mon ko jung baka jengkit bagalang kor jung ikan kamsting Keblesibun Sister Judith ya gitu kikintin I mensim jupi Father Richard ngin pai jupi kindiat ka iba pidan ban ong bai dekat kum kani ka pang ta ka jenmit Father Richard via sngoinga pilong ban ong biang sesien kai kunu kikeli kat kum gajing sngo jupi ka ai ba pidan ban ong bai dekat kum kani ka pang bingi bu menta ka jenmit ka bor jong ka jing duai ka ban gong an sim ka bor jong ka jing duai ba ka bor jong ka ktin jong blei hakum kani ka por Keblesibun ba hilarious ba dia ga saskom ke ba la ai ngi kene kalat bangin yo ban flir jumot ha kene ke jenmien ba di gitu baru ki bapet ya kene ka jeng kran ke jungi kede ke ege ke ba laba hakum kene ke khilmat ha bangi pet hot nyelamat macam senam ya ke jing kundu ba ke jing syam ke jungi hendai mentau senam kolong ka ba kham sir khai shu ya kene ki ege ki jinja ki ba ja saudong jungi kidan sibun ba ki breu ki ba skul tieng ya kene ke jinja kidan ki breu ru ha ki bam skutu ya ke ege ke ba ja ba ki ya ke jing jungi ko ba kolong man lagasni hendai ke we ke jing sya kolong gari kata baka kene ke jing pang kakta ya ke jing jungi kakta ya ki lang salang kakta ya ki yeng ki sam ke jungi but hak bun di kelmat hak jing jungi ni ko aban kali ke ni ke jing kali bali sya ke ne ke wanja but bali ke ne ke urlong kumne hak lang salang hak jing ke jungi bali sya ke de ban long kumne ke ai ke bau ble ko aban ni thu ingi hendai ni suno bodang hakum ke ne kelmat hapling juga jing tieng hapling juga jing kudu jong ke jing ke jungi but kadang sibun ke jing la aman siem haki jaka ki ba pero haki yeng ki ba pero haki jing jungi simet hendai ngakwa bodang tan ke ne ke we nasko bodang hakum ke ne ke por jong ke ne ka haka por jong ke ne ka klam haki ne ke por jong ke ne ka pandemic ka balakta ya ka patei brokowe ni sumo bodang hakum ke ne ka kelmat ni asno ya ki brio be ki lum haki yeng ki sam ki pelong yi ki jing doi ki jong ki nanta ki dwai halaki jong ki yeng isam nabar lesi ngalawan baklah andre ngadan kita di snow ba kidan bun ki brio ki ba namar ba kapertai ke ya ka ba ka biang ka miat ni klet no bandwai haki yeng isam jengi ho ni dwai haka por bengi khetia ni dwai ngalada na shwa bengin le thia ni dwai shwan bam tambah lesi ngim da plit jumut tane ya kata ka ba mengi ni dwai hendrai hakum ke ne ga klimat ni la plit jumut sha ya ke jing dwai ke jungi dan bun ki yeng sam ki bala pelong biang ya ke jing dwai hala ke jong ki yeng sam ki bala thang biang ki mambati ki jong ki bala sei biang eurosori ki bala penkam biang ya ke tien ke jong blei dengan ngasko ba hakum gene ke klimat ho ni sko tien bat ni sko ba dong ba kadan ka ni sko man namar ba kani ke jepang ka ya ki bun ki jaka ki bun ki yeng sam kadan haki jaka ki ba per bat kakta ya ki dong wishtong ki ba per ai kadan ka jing su tiang hangi hende ko bolong is Sister Judith ha kani ka klimat jong jing dwai na ka benta jungi tinga smo bodong na ka benta jungi ngila ban sim ya kani hakor kom bodong ko ni sim positive ya kani bodong ba kani ka klimat na ka benta jungi kadi ka klimat jong jing dwai tingi smo bodong ni dei ban dwai shimen ni dei ban dwai halaki jong ki yeng gisem na man tip ka bor jong jing dwai kadi ka ba klain ha bat la da mingi ni dwai ublei us ai ya ka jingra ka bakar pang yengi ibe pibe ya ki imlang salang ya ka berthei brokowe hakum ke ne ka klimat ni dan kam dwai hakor kom ka bakar pang ya kita ki frontline workers ini ya kita ki nong sumar ya ki break beran mata ka administration ni dan kam dwai na ka banta juki hakam ka bakar pang halaki jong ki yeng sam ni dei ban dwai nangta ni dan kamru ya ka tien ka jong ble ka ba ai ka jingim na ka banta jungi namar ujisu ong ya kita ki tien lada an langut philum haga ka teng jonga dan sedang rangkat bepi na tau ong ringi bagi dei ban dwai de ka jingai ni dei ban pashu ble de ka jingai ni dei ban wat yu ble de ka jingai ka jingim ka jingi tinggal suruh bonong ka tien jong ble ka di bolong ka banta ka bakong sanru haki hieng sam jingi haka jingai ka klip jingi ni dan berbor ya ki jing pule ke bang ju pule man lagasni haka masuk khoi haka baki para banget jingi kila ban wat ikitu ki jing dwai
namar kadon ka kalenda juga diocese ke bapi ki jingpule labu hang tu laban pun kam gitu idana prejungi ki badan ki bible diary ki badai haga ktien kasi dan ni pun kam hiru ka ktien ga jong blai pani pun kam kain banwai ya kita haki yang samjungi ngang skau tang kini kuwai angam tip ke ba blai sha ukwa berken andai ngang so tang kini kuwai blai ukwa ingi bantuai blai ukwa ingi banyak blai ukwa ingi pun kam ya kini ki tradition ki bakabalang ka aina ka bentajungi ada gede ke jindwai eurosary ke jindwai ke divine mercy ke jindwai miet ke jindwai step ke jindwai lang hayang sam ke jindwai kami ke ktien ke jonglei masuk barang kani menyerap nak bentajungi kani ke klimat nak bentajungi kadi menyerap nak bentajungi bangin long ki beri ki badwai in long ki beri blai hala ke jong jing jungi simet pada hati yang sam ke jungi bless you bon Keblesibun Father Richard dan sapai bing sepi hadin ka tukani por ba banabas ngan pai bing sepi benta mapi ko mubai na kinangilam ha ka balang baga Catholic Association nalor ka jing yatri ringkat lang yang ka balang bat ka sarkar teke ka benta bat kum na ka Catholic Association ha ban yarap ya ki para brio ne ban yarap ban na ka ni ka jing saprang state jong kanyang jing pang COVID-19 Kanega kentien ke bapi ang kejia rap kadan arbenta. Kawai kalong mani kini Islam ki baladat. Kadan kejia rap maka bangila ya persyang bani pen lum ya kejia rap kejongi bangila asam ya kejing don kamu mukhaw bat kiwai lembaga social service wing jongka Shillong Archdiocese kata di kebenta. Pat sekawai kalong kejing kentu ya ki para bangai baki di banbut ya ki kendon jongka balang bat kumju ikendon jong sarkar kepala po nakam ta kajing bahalang kejungi te kumba kalong hig menta ki por ha ndu menta sistem aslam ni rupam ka Catholic Association gimla araban pelong ki tinggalang ki bahe gimla ban ya lit si ki paris bani kendo ki namar kamsha kata ka lat kalanti ka banginiu andai lamba kini ki kubor ke bengia lamba ka saskom bat kumju lamba ki jihika jinggiu ila ngin sukan tu ki bru bagi di ban put ya ki ke bak sarkar ka labo kam tam ki SOP ke sarkar kala ai hakuma ki dikpor to keblesibun ba banabas sister Judith ngan pai bing sepi kindian kum hakani ka por phi kum iwe na pide uranium bar ka ju por iwe na giru kunthei to bon ha ki ngai i giru kunthei na baro bon ki batri ya ki kam baret barya e kilak ka kala long ka jing khangla ja kamai ka ji jungki tege e ba phidan banong hakani ka por hatu hakum kani ki jingja ni dei hok bangin du jingkermen ka message jong phi na banta ki para kanthei sister fi yas ngoinga te kubor jong sabaro ki am yes nakaliang jong ate sabaro ki long kum bat ki kai kham tam gini ki babalas ngi ne ki batri yang breu ya ki bangalia slok barabor ngan ong ba pe phi ki baladon ga jing ya dei bat ngi le tre bat ngi ki balajuan ta tre santa jungi phi osno phi tip bat phi ju yo I ya ki jing tu kan pham jungi ya phi tekilat kilanti ki jing kai ki be phle yo ai bahkan dengan por kin long kita ki jingkermen ye phi ban pendon kam hok ye phi bar kito pa ki bam yo ya kala kalantero wat kelet ba mde ban kot lat namar ba ya ka ka ba phi yo hi ban le sim ko bu ya kata bat men ka sarkar kadang sya kadang pelai phi ban le sekiyeng beriau phi ba treyeng beriau ban le tre le hanya kentu pikir ya kali kawan gajong pi batsar kendong ya lade margi babon na pihi don lagi yang gisem ya be pai lagi yang gisem melaban kingsting bat video rei ya ki babade kilan kalai ka long nang ne long nagwe pa pendon kami kan or kan pila penon patron mereka namar kam hi terus kata mo cepat ke joki kilat
nanti agak bangin ang laban pendan kama taka ko bangi rei ngatip long ko pasuk agak or reng ay man ni jong biklan bet Sister Judith, kani nga ga try jing ka break pangkan ha put ka. kan la prilintingi Sister Judith ka break bha ka using phi ka tlot ka network hang to phi kindat tongan sa phai wing phi kindat menta kani ga jing tu ya gi pat ba kalong ti bakwa ban ship menta ki ba pet ya kani ka program live menta phla ban ship menta ru ling ba ki comments kata ga jing pentep na peliang jingi Father Richard ngan phai wing phi kindat kumbang itip ha ka balang ka thik jingi ka mas ka de ga ba kong san tam kumbang ide ban ship menta te ha kum gini ki por ha ki house nam bala da pro kipat ba kila yo ban shim menta mas tang khindiat ban taw semro tang katu ni tili ki sngi blei bat kelawan biang ke lockdown te kai ga jing kentu jing pi namar ha ni su thok amas bangin wan saying mani ban shim menta gamas kalang badan kam hakum kani ga por bat pidon ai ban ong ba lingba ka balang kala ay kani ka live service tu amas kai ga jing pair mo ngi su thok ka bon ba ga jing pair ndai kai ga jing mentai ru ba kipat ba kisim menta lingba kani ka live mas Father via so Father kamas kede ngayos no thoi ngayos no kamas kede ka benta ka bakong san ba ha ke jingai kristan ka klit jungi bat ki para banget jungi ki angnut berbor ya kamas lo khot ni dan sibun ki para banget ki bajulai mas man laga step man laga sngi man laga jannet bat hukum gani ka kelmat ki para banget jungi kimyo ya kalat ban chimata ha kamas lo khot te hendrai ha ju ko por ni smo comment pat namar ni yo ban chimata pat ya gani ka mas lo khot lengba ka jingrap lem jengpi ka saskam hot men chips nam ka mau phil ai ba ki cable tv tamang so men chips nam cable tv ya kitu gi badana ki thain nam kandong kim ju yo ban shimata ya ka to ka mas ka ba fi ai and they meta fi ai ki youtube te ka yo lan ban chimata ya kani ka mas ba khoi tingi so badong hakum gani ka klemat ni ketu yi ki para bangai ki juni bakin chimata ya ka mas ba khoi halaki jong ki yeng halaki jong ki yeng gi sam dan preng ju phile se bala bandwai basuthu kumdo bandwai se kumaki haki thain nong kandong ida ki brio ki prabange jungi ki julet berbor ki jushimanta berbor yakdo ka liturgy ka liturgy ka jingla niam ski prai klam ulindo hendrai yangi hapo sor le se kanam ke jinga kindia namang imju kamdam lien ne kani imlien berbor bali shimata ya kamas khot tingi sungo bodong ni document eh hadu kata ni aya kamas berbor ha kapor shposteng men step man gasni ngatrai ka kelaja ka lain jogi Father Richard tenginang ab ingin saya phai beng si mentangan phai beng si ba Barnabas nang ba kindiat ba Barnabas katkum ka jingi jung pi hakini singi tip ni emro hakini ka juk menta ka social media te bon ki khubon ngi yo ning ba ki social media te ke ka katkum jing pi ka benta ka bakong santam bakum ki media ki di banle namar yule si komagini si bon ki brio ki yo ka information but bon ru ka jing tieng ha ka jing em jing brio te ke ka ba fidan ban ong lingba kani ga lat pathai kubor akan ko por ka desi sa ka papiyong barok ki brio ki don ki broadband ki don ki data net jong ki bat bon ki badon ki group paper bat banta ki whatsapp group ki long man ka dong man ka snong man ka kentai bat teng haba ngangnya ngar ngadon ko ga whatsapp ngadon snong jongi along ko rong ba snong bat pin longo teng don ki brio ki ba mi no na ki group nomor ki sautien walaupun pernah kita jing pentrem ki weki beri ki bu lomba ki social media mainly kalau lomba WhatsApp ki canggih sene ke Facebook ke Twitter ke daya ba but ke baki apa ki kini ki cable network lomba ki YouTube ke cable network bagani kita te kadang sisa ke ba kalong positif badan ke balong negatif hakini ki jing batai start bon ki beri kalong ki sport specialist
ki bomde doktor ki la batai ki kam to ki doktor ki la kum log bapli te gadon ki jingi sisa te gimde man sngap gimde man pas komen ro teng ide man susngap ya komen skibri ke bangi mi hapro namar habangi lalong ko bale atma ila atma ba kibri ki balong ignorant gamlong mo te gimde man so startan te ka bangi karpat di kibri ko long ba ka social media kadon kam gidon kam kucing pentip ngi ki mo kero ba asnang oi menta order teng kami lightly sotli order ba kadon to ka group ka ba disi upload ikiti ya kita information nang tung to kan ngi persang ban penpilan kan di corporation kani kairap yangi nomor ngi aktif hakan urukam mensian ka kana curfew na pim pamalo pa tangsi singil ne sandre kanta pinum laban le curfew andre mata lembagi whatsapp group ki sarkar ka pempana curfew ar kanta lai kanta ibri kelas tip lu de kata curfew bagalong tekadon ka ek jing ba lembaga nek social media ki pun iyo sipun ki jing tip kabagi laban ya dai lade bon ki hikai nam ta kam tam kini covid kabagi doktor ki expert ki ai ki hikai ki kumno ki de balle nadam play kita ki hikai ki bagi ai ringi laban discern ringi laban pe ek kabagi don kaman pe ma tekajing ba si sakabun lambang social media handrai ki bon ki break ba pukul martin mut bon ki break ki bakran ne ki ba posting ki ba shiyo anu le tai ki la forward handai kim tip ya notification kim tip ki ba dia ne ki posting jongi handai nga karpak ro kumju kamta me gini ki electronic media jongi bar ki media jongi bon sit mantang ki lapek ni pen betang negative side ma negative side jong kani covid ni pen bagi beri wilayah arpo ngon ya bo de kata ambulance ni pen bagi beri bayam tentu bagi beri ki pangnot ki susi andre bon ko positive side mo bon ki ba iman ki bayam tada kamdan ko covid ki beri ki yape ngamo bagi beri ki yap tendre ke covid hoy kila declare yap kami ipede kata kan number andre de pipe ke number keempat bon hadu kata banda sutrim kajing sumar hospital kapiang kibri mun ki bakot hanagi klek no ay kata ka positive side jong ka nika jingpang maupun kibri dengan ketu ngamtip ka saskom ka le 7% ikiwi dagi oso lembaga nika kubor ka bagi ay mangi coba persang ban ay ki positive side ni kum ki media ka ke kamera de pimenta leje kan do iki digi bayo jingpa jingkia kalagi pilastang 7 kilastang ban pedi iki digi kum no ki ajing sumar ero iki doktor ai ku play trakandar mo ai bu play trakandar papilai ke ini ki kubor positive angle ngedi ban simma tangi kum ka balang ko lembaga ni ki social media kilala ban ai fi live mas kampe ka bapura andrai ilayo ban ta ka balang kala dispensation bagim don kamban ngimla ban le simani tegi sunday mas ke military mas ka bagi de ban yo ngimyo kani ka balang kala ai ngi kala ai la ngi ban lembang social media kita gila ban ngalaban ngaju pe ya ka mas jo Cardinal Oswald kan no kati sultanat andai na ka long normal situation himla ba bani aso kada Oswald iyo ay ka mas kita si postem aga saskom jong para goms andai ka jo ko para hilar dan ya pe lang kita mo ka option positive option kita andai kita ban pe negative option mo te ka jing tu yang ay para bagi jing kumjo ki perlok perjo pasang patao jing to ini pe ka jing ba ka social media nginde ban long ki way ne kita ban penpriang ya ko kubar ka ba susi ka kubar ka ba sneu le ban penmong ya ki way le ne mangin penting ya ki way kumba ki om tabun ki bating ban simar injection ban ka vaccination ngi ong ye ngi ki ba kha ngi 60s nga 58 adu matang nang dom na pi ong ki mak ang neha ikti jongi mak bahek bang ketika smallpox to ke por ki ong inoculation kita karwat umat sadak sadu betang tingin jongi mentalim don ki vaccination di suatu tang bapang bro oh yang kita beri kemudian ke Jepang ke sistem kita ben yo ya kita ka jeng batay ni doktor ni hal to kalong ne kamlong ban simi ke injection handrai bangi peghi bun ke jeng baha bari sistem ni sosi dan kato kan ni beri ngatip ikwayap kibayap hadin bagi layo ke injection kala bende bokli na magla don lupa kiwe jeng pangbat ka ki kladno handrai ke jeng baha ke babon ngimte ban penting ki beri ke bastonat kalong menta kini giberi basau pusat kam sedang bun gibating man sim injection handrai betapek ini hak peradusan kia kini yang bun bagi ni kiba fastest hand bagi
itu gilayu andre ki wi sakot te kede ke ga kiting bagai di younger generation ki pedang ki de ki berteman but tisir ngala pak message yo chief minister ki beri ki kloi ban siuro but you are getting medicine yes this true we are just waiting for the medicine but kung makalong matang lagi apa Bethany apa Nazareth kilai kini ban please you in center ki belum kong kini kana ki beri teng ki don kam ban ya online kini ban yo ban lek sa kini hospital but ka baki siu ku pisah kaman government kayo asam reimbursement kala ban kiti show ki diwai tengah ketu ya ki bang social media kan padam kundon kamba pagin ay ki kubor ki pahakai hindi ban pentuang ki kubor lamler na ki bor ki bagong tip kajing sisa ni kamdim ki sisa teng kum ki brio bakla nga don teng nga post sa Facebook teng issue forward no ning issue share andai bang ki ba kedawangi baka de kamde kamta ting hap ki ting de ban burom me kataru kadi ke bang kwa banai kum gawi lagi bentang hagane ke por Kublai ba bonabas kadisha mong pi hakum kini gapor ki bri dan kamru ban pen klan ya gajing maj berkat nolor gajing klan jaka bormet baka bor mensim kublai shibun sa isin fada meneng ila dukut nomor pi ka ban pen kut ya tu gajing klan jpi halor gajing koridor jong kamas wala ngimyo ban shimenta gi mani hendrei dingba ka online mask ka gajing koridor ka bakrap Ong biang sa isin kindia pahilar ong biang meneng ila dukut no dei wat pi tingi ko ban shai kindiat wala ki briu kim yo ban shimenta ki yung mani ya ka mas bu khoj ande ke ka jing ban toi ing ba ka ni ka online mas pat ha kanu gor kom ga jing ya pher kindiat pio sngo fada la pika ban rob gitu menen nama ka online mas ka hoi na ya sngo tang i na ya sngo ya ka online mas ba fiong ni las ko men mention snam ka diocese kala le ya ka online mas te ni i ba ki para bangai bon ki pe pat mentaru hakini ki ski blay ni plong ka mas nilap pidan shibun ki bro di hajar wot ki bro ki pe ya ka online mas pad habakut juga tayo nilap shibun ba ki bro ki pe ki poi de ki bon ki bro ki ba pe pe ya ki mas umdai tang ha ka ski blay wat haki we ki wat ki we ki ski ni da smoke men ha do kata but menta kumbala ong i ba bana basu ba i fada hilaru na po joy diocese ile ba na ki ki diocese ba na ki kun hon ki le ya kani ka benta ti ni smoke men le na ba kani ki jing ang nu jong ki para bangi jungi banyo ban chimata ha ka mas bukhot ti ni so banang hakum kani ka klimat kedai ke klimat na ka benta jungi ka bamut ba kum ka jing kesam nyulum lang highway jaka nang tangi tangi ki mamati ku mangilei nang tangi nyulum ni pelong ya ka jingduai ni simenta ka mas bakoi but na ngit kam balada pisimenta hakani gorkom ublei unsa ai ki jingur ku ka bagapang ya ki yeng gi sam gi jongpi tinga snow kmen hadu ka kamtam ya ka saskam ba trishtam hagaban ai ya ka mas bakoi na gabanta ki prabangai ban pelaka sekene bat na kaliang jungi ba diocese jungi bersangi kini naman ngadang gajinget ke baskam ba pila ban pediang yu jisu hakut kam ke bakan jaman siam hoi ku majulong hakamas nimla ban pediang ndai ku kam ke bakan jaman siam ngila ban pediang yu jisu ban ngasu banong jisu ku khu pi lengba kini ke ukres ko lengba kini ke mas ko fada kindiat atat kumbang ala kli ba banabas nang ba ka by day wat ka benta jong ka social media to pidan ban rap by day ba kani kindiat bakadai berka social media nga suka badong tangkum ni mentak ni nga try kabun bah ka por ka mangi platform haka mobile jungi haka social media ni page yaki YouTube ni page yaki WhatsApp ni page yaki khubor ni page yaki jing ai ki bentak ki fair ki program ki fair ki jing betip ki fair ti hendrai nga suka badong ni dan kam ban long ki brio ki bastat ban nom sungai tane yaki ni suka badong ni dai ban na pentikna ya ke bangi pet mar kala don ke jing berkat hangi ba ya ke ba paho ko WhatsApp ya katangi sungai no ane ke jing thu ko WhatsApp ya katangi sungai no nasungo banong ngidai ban verify gi kat tu ni gi for information ni ke tu ni gi jing betip na mar bangin sungai kumar kum turu kamlong ka babha
tinggal semua pada ngin haban yo hi ya kibriu kibangi ong kibangi la ban chenya ini kibadan ya hak kata kebentar ke baki la ban ay ke jingtep ke batikna hi kuntang ngishim ya gitu ke jingtep ommat sungai la kengai kelumar ya gini ke jingtep nama tentang ke lamba kala na kebentar jungi tinggal ko abang ya baru ki bapet ya gini ke jingkren jungi mentai reski masno banong ngidei banong kinong pet kibastan ngidei banong kinong perkat kibastan kanang bagi num syai lamba kala ndeng ngidei banca ya kitu gi ba ay ke jingtep ingi kanang bagin ay jingtep ya ki ba na kebentar jungi tata kedai ka jingkentu na kaliang juna keblai shubun fada itu ki mat jumpi temen da kendiat na kaliang jumpi sister ke iba pidan banong by day wat ke benta jang ka social media kawai ke banga kwa ban ong ka baya de social media kalong ba nga tharai ya ke ke bang ing yo asngau ningi puleng im la suban ker namar ka social media kadon haka ka jing ba ka jing sneo te kumba ke balabu akhmat jing ba ka jing ba man hadit ka no ka baya de ban ngi ka no ka bang la ban bam ka no bam de te nga tharai ba social media ru ka ngi hap long ki breu ki ba nang ban diet bale ngi hap nang ban diet namar bang itip bakini ki social media ki bala ban tang ka baya de ba ka balong negative sisa kumbang ba ba na bas mene ka kta ba ki jung ba khat ki brio ka pan tulot yang nga tharai wadi ke immune system jong iro ka tai ka bor ka jing ngai ki jing shania haladi ba ka bor jong brio ka pan tulot la perkhat te ban like na kani ngiri ban pan malianya la de ba nga tharai ban num ngai lut kat ka bayo i Henry ban jiat ru yakino ke social media ke bangi ban pen kam tam ngi ban jiat ya kitu ki bangi tip ki wan na kata ka social ne ka telong jing tip ka babiang ndai bakat ka bala forward sengi ban bangi kitu pat ki baya forward message iwe pat deru ngatrai ngimla ban si forward kolmar ka penting pen si ki pe ka baya de ka ba ai jing man toy ka ba pen bah nama dangi pelik jing bot tang ha ka balong negative te ka penjot sisa ka ndai penjot long ka pen sneu te ya ka jing slow brio na marhi ka bor perkhat tanu ko no da ka jing pang ka ji stom ne ka jing im jong brio hi ka bangila ban job ngban aban ong kat no persen san persen hi krampep ka babon ka di jong blai re san persen ka dei na ka bor ka jing ngai ba ka jing sania jong jong blai bat kam tam ngala ban ong baka wan na ka jing klan ka ta ka bor perkhat ban ngai haladi pat ban yo iya ke eki ba bah kat bangin long positive kat bangin la ban pe ya ka jing bah ka tanang bah te da kat baka na ka social media hi nga kentu kan pham ye ki social media bat kasaskom kala akum bayong ba banabas kala le bat nangai le su ban ay ke eki ka balong positive ka ba bah bat ngim dei ngi pat ki ba pe paderu ngim la ban nga kentu ki pai lu ngai ba de baro ki brio ro kinang song sunong ro dem ngim de ben sungit bet baro khat ki bangi yo i tengah kharai ka wei ka bangi de ban la ban le ka long ba ni hap kiang nga tharai ka ba pet ya kini ki social media ki ba penting pen share pen smith pen telot yangi ladangi haka jumut perkhat na ka jung snow brio jungi ke emotions ka jungi ladangi pe ya gitu kam tam swa ban thia ban dem kam tam man da la jan me tu pen di wade ki khon ro ngi de ban seneng bakim de ban da pe gitu han rengi de ban tip hoi han rengi de ban je pa de tang ka bangi de ban pe ka ba ya rap yangi ban lum jung tip ka ban pen ba yangi kumbo ong mane ngi tip ka jing yap na ka jing im man la ka si ga jia itu ka bala ai ki statistics ngi semba ngam tharai ba ka statistics jong ka jing yap na kan ne ka jing pang corona kabuan palat ban ki ki jing pang ro te kan ni kam smut ba kam long ka ba is khai gen ka jing pang manta ka long hanrei ka wei ka bangi di ban pe pa de long ba lamba ka jing tip jong kan social media ngi iru ya ke ba ki kedau ki jing ba ka bangi la ban ya daya la de ka bangi la ban pikir ka bangi la ban buat ya gitu ki jing kan tho ki ba snap ya gitu ki khubor ki ba ai man sim bat pe ya ke ba long positive lang ba ngin yo ya kata ka jing klan ka bor perkhat ka bor met ba ka bor man sim rangkat ba ka jing duai ba jesane au play keblai shubun baro laingot so tanat bha ki mat by day wat ka jing kentu jung phi ban ai ki jing pentip ki ba bha ling ba ki la pthai khbor tengang it skemba phi baro laingot phila idap ai vaccine mo
lai dap ai tika ma ya da covid te kindiat ngakwa ba punya kentu ye ki pat ba boro nama buon ru kumba ya sngoh do mata gidang buon hi ba artien ki badang tieng ban ayu ni u tika te kindiat ke jing kentu na kalyang jong pi baro lai ngot ya ngan pa shi ba banabas kindiat nga Maria pelilat na kamanta ki andro post nam seneng ngalalek ngala pendap ya ke tika jangan adu kabaar adu arpo 3 April tebat hakisnong kitau ya kentu ki beri bon ki bar tatien bat menta haba kelas dang ban ya rush ne ban ya kini ban sim vaksin bon ki bakwa ban ya vaksin menta kini ke jinglong jangi ke ka break baba jadi ban hakabakan no keduga kapor baka sarkar ka prila jangi jadi ban sim ka ngaju ang momenta ngi khasi kamtam ngi kham suki ban pediang ge baba tapi ang balle epic card ne pilong aadhar card ne pilong ration card ngi barbar Islam kibai kita penduduk kelaba ban pediang kendo bahag bahag sarkar tengah kentu kamtam yegi jongi ki umde tangi para bangi jangi ki para khasi para sunong para thau bangi nesim ki kabu gilat kilanti bang sarkar lagi ban sim ke vaksin hoi ku baom ki doktor ini ban keliswa ngi badan ke jipang di sistem kungi badan blood pressure kumdan ki program kolesterol ki ang tamba kini ban yo katok ade kecing bit lagi doktor basumari ki tanda yaki we ngatrai ka bhav ngi shi manga kentu pi ba pidi bensim pe kum ha bertin menta kilas tang ban pli yaki yew ki hat kibri kilas tang ban le keleng Israel ki don kam se ban mas kino ki ri ki bala sim ka de vaccine mata ki economy to ki la pli ki la yo abanya la do klem ki mas klem ki don kam de ki ba dengan dong ki sarkar kan sepoy ko por menta ki la sedang yong ki taxi driver ki bala ban ni taxi lagi padio vaksin pimla ban lay office da pimyo vaksin kata ka por pin artitien ban lay office ne bin ban kamay tengim bi ban hadu kata ka kenti mo kumenta kadang don kelar kelenti ki ban lay hoy ki dawa kinwan kan kam suki namar ka India teman ka kata por 1 million ki dawa ki lapa asya sawai kum kata ka jingete yang kata ka fa ki produk producer yang dawa ki badon lupa kendai mata kita wai kelas tangwan ha gim ko aban ben sarkar popli ka le sitam sarkar kumir ka le sitam ka sarkar meghalaya ka le sitam kim sawata nin yaisha andai pilagi menta ka tinga kini ngong pi kini khat pras ne madu sausan snem ki kini man yo vaksin menta te ye kini ki bri barang da bri ru akan tu pi ba phim dei an ken sting ka ne sim ka ne kalat ka ko but late ban sim vaksin na kalyang jong pi sister Judet kai ge jong kentu jong pi shi para ringai pajba kawai ki jengken tu jonga saki padrungai baki padba maksud senong baro kalong ba habangi asngo haba man bangi sim ya ka call ka bangi yo ru ki kentu yangi ki kentho yangi bandeng ki mas ban thadi ki ti ban bat tok social distance ngatrai kumbagalong kabajia menta saudong jongi ngimla arban kinsting ngi hab buat runti at hab buat daga jingkit kya ka jing snow kit kle kaba don kam hadu kata but sakawai shu ka jing hikai ka bang yo shu banang pangklanya kane kalong ba ki ong ba ngide ban pen melian lakum no license ngi ladala andrei ngin pen la ayala de ba lakum no arsin ngi ban le ka to steam inhalation kajing sup banle ka to susin may ko umklo nya ka mok tap yala de ka tawel ring man siem pen hair man siem san sien man ring man siem nak sintur san sien pen hair na kmud ka kumtale kaliang na marbalei baka ni kajing pang kakta bahan na kaliang jong kajing itu badon sinus ki badon lele ka nuko jing ye kakta te kani ko umklo ke inhalation ka balong don kam na log itu ki lai te ligi bak sarkar ka ICI ki jing ikai na ka ki ai ngidi ban le kani but ngam thara ngi la ban kinsting ya kani ko bakalong ko perthai menta tesgo ha bornti habale chayo chahat haba habmi bambanse le rai kat bala hiru kiar na ka bachule namang itang igi bri ko basusan sa surok haba mdeiru baki hab de gi pulet hab ongi we tungin kit khle tungin na so tho bak igi babahan ka banta jungi ban le ka ta bala kan tuyangi da ka bor sarkar da ki bor penkhia pat swaban
pengkut ngang aku apa nong sisa kumle sibun ni kasas kam kabla ayang i kena kalat kalau ke igi ke babha ban ngak ay ji ro e phi la sitam sisa bon ke igi kum ong padal mene do ban ay ka mas online hadu ki khobor ke bi ay ke per ke ba ay man sem ke ba ay bor ke para bangai tenga kan tu hero na kalian jo kasas kam so ha kum ong ba ban bas mene nang wat ya kitu case ki bala job ya kena kijing pang ki ba le ya ke ba ki dei ban le ba ki la so man toy ba kin ai man sem ba kan nga tharai kan ai man sem ba ya ki breu jongi ba dia ngi baro ki ba ya kwa ban ya ai jing mat lang Kubleishibun sister, Kubleishibun sister itu kijing ai min sem jok pi yang iru, but kindiat further na galyang jok pi habai dei magajing kuntu jok pi na benda ki ba ban sim yo vaccine. Sudah matang tagune haka jingim zumi kibre ngidan sibun ba ki jipang ngidan sibun ba ki jipang but hakini ki jipang ki jungi ki babun na preng jungi ngi haka ji start times nang ta ngile chi doktor ba ngiyo i ki sumar lumba juki dengan nasu banang hakum kani ka klimaru nasu banang ngidan kam ban chenia ya kani ka jing start jong science ke ba la aingi ya kani ka vaccine ya kini kata wai pani so bonong ide ban sim ya kini ketika perangkat bagi jing dwai ke bang ide bande pada ke juga poru ide banong ki bosiar kumbalong isa sta judir ru ba khamtam ya ka jingdang ki mas ke jing sai di ke jing le ya ki steam denang kapat khamtam ban nomi sabar lain no stang habadan kame dengan surungkat bagita ngin salak kin menjob ya kini ke jing le ti ni dei shahi ban ya pislon ibe kenang bagi jingha kan wan haki imlang sa lang jungi tentang gini gidi pislon na kaliang junga kubleshibun Kubleshibun sa isen ya baro laingot tinginya ap kindiat pat ba pat baro kini baidan menta lengkat bat ngia kini ga jingya pleu jumun ngin saya pun kut lang daga si tang sisin ke jing duai na hakamaria nama ba menta benai kerpang mengin duai rosary ru ban sai lam ni pada lengkat ke jingkurku nginya ap sipor bat ka jingkuntu na kaliang jingiru kolong pat ba kum ka sitiu jokop kong ba ka jinget klem ka kam kolong bayap bat ka kam klem ka jinget kolong bayap tenalor ka benta bangila ale kum kinong sang jong kari India jong ka jela ka jing batha jong ka sarkar ngila bot bat kemau barabor bangin pin scam barabor ha ka jinget jengi ka bangidan bat nginget scam ru ba how blay ke baro kilong bala bat barabor ka bangi jukuntu barabor ipi kolong laitili gudan kam ha ka jim bat kita gilong ka jingko jingkhia ha ka minsim kajingko jingkhia hakamet bat kajingko jingkhia hakajimo jberkhat ru ngingit scam bangin sa job hakawi gisingi ya gani gajingkon bat ngia kon ringkat daga borblay daga jingi trailang bag sarkar bat daga jingmo jberkhat ka baba te fadang gerpat ipi ba pin yalam ngi ya kajing duai hakamaria bakho jing duai rosary kublai kumaria sisin bat pin ai kajingkurku sibenta kajing yakon kajing tumo baba na mta gani gajingkon ya ka klam bat pai ba gerpat ipi ba pin sim mentalam haga geteng upa wadu kun wadu mensi bakun Amen. kublai trai kendat kublai nang bo nang thau kublai bala bayai nibo ya gani jing dawai ka bagarpang ha gani kliman ha gani gapor kendat ngidan hapeng jo gani ka klam hendeng kerpat ka bor blai ka jame menyalam inti men betil tingi men pelai ingi na gani ka jingma men pelai ingi na gani ka klam ai balang ba ka jia sai jo ka kemi benang ka maria tisti inyo ka nya ka bor inyo ya ka jing klan inyo ya ka jing blai jungi bangila banjok ka nya gani ka klam ai baga snam go jong kres kan sai khu ngi ka jia sai kemi jo ka mar tisti kan betiliti inyo ka ya ka jing rap no blai leng ba ka jing sai kemi jo ka maria tisti inyo tuai lang da ka bangi ong lang ku blai ka maria kabadap ke jingi kabadap ke jingi baru so ko how jisu kumaria bako mi jumble doai nam ta jingi no pop mata bako por ke jingi apo jingi amen Fadang kerpat pi pukul Utrai 9 undang ringkat bati. Amin. Kublish. Ringkat bati. Ta kublish bun sa isen ya baro laingot ba
Barnabas nang ba Sister Judith Shadap but Father Richard Manbang Majau but kumju ipi iwe kinong pet to play try kanat nangda nang kera ki gasam dupi bon IP barabar ka jingsha jingklan kublay shibun but kyasuk